te ka sport ka dei ka badon kambha namar ki don ki khna haki school ujungi ki badon sisa ka tukasap yelekai te ra ki nong hikai ki penlong ki sport ka penlong ya ki wepat ba kin ui bat ba kin tip ba pleng ki don ki khna na kata ka school ki badon kasap bat hak bagi ba ki don ki khna ki badon sap ki persang ya kaban ya lam ban petinenti ya ki tu khna bakin pois ki weipat ki kedan ki bak hama clear ndai tangan di po long stoan kelak balong sabar jong ke distrik utungi tena mar kata na leng tungi ngis ngokumen ba habadon ki nong peniat nama kane kalong kum kalat ka kabu ya phi ki khna ki badon sap ba pinyo pan semanan ya ki sap ki pong ki ba ki don ya ka sap lada om don ba pelong ya ka sport katu kasap kajong pi kasukut no tangah pi ndai lengba kajing prilat printi jong kinai kai jong pi kan pelong ingi bangin tip bagi don ki kena nakane ki ere no spong ki baron ni kasap bat ngin persang ban petin nanti ya kita kena bakin kiu seki wei pat ki kedan di bakam nian ngapen bena baya kane ka jina ka sport kabala penian daga nong spong school joint committee sport meet arajar arfusau lapli perdano mentakasgi kublai subur. Stamina. Saya juga kira rumah. Kamu harus perlu penting saya kena hindarlah.